India Ming ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Joki ni por ke Bamenta. Balai ngarai ban penyes no yaladi. Ngarai ban ya trailang ban kade ke kenhun ka bapoi ban seng ya ka voice of the people party. Ka dauba nak kalian ke jonga. Balai ngarai ban penyes no balai ngarai ru ban mi syakmat ban ya kon ya kade election ke barang dep ban abang ilayo ya ke jingjob. Kadau ba hi kalong namar abang apet ngajuong ya kani kat sabangalen lada dei bang perkhat tang ya ladi simet na kalian ke jonga bagi perlok ke jonga rukatu kani ke badan hapo ke parti ladangi perkhat ladangi dei ki beri ki bangi perkhat tang ya ladi simet yem dokam ban mi sakman ngila biang ke kam ke jam ngila bat perbit pembiang yala ke jong ke hiang kesem ya ki khun ki ti kat kum badai ban pembiang kumu kupa jong ke hiang ngila biang balai ban penjenjar ban mi sakmat wat ban res ya kakam kejonga akan mau por mengerai ban ikon ke election na kalian ke sorkar kala penmi ya ka an ban khang ya kinong kai bandan denta ha ka politics naladi ya tu ko por ngalarai ong longkat balong dadang adokam ban mi marwai ban persya ya ni ka an ka bang asotho ka ka an ka ba simno ya ka hok ka jonga ko buai ni kinong song snong jong kali gari India bat om dei tang no som sinong mereka hok ru ko punong hikai abaki simno ya kata ngong ngan ya khun la da gadong kam ban mi marwai ru ngan ya khun marwai renga songo pat bangam sim lolong marwai deng lai don ki parlok ki kenhun ki blai ai kerteng lang bat ki bas support ingi nadien ban ya khun ya kani ka jingle jok ka sarkar hoi ka wat ka baningkong ngelayo ka jingjob bat ka pli lap lenti nga bangam no kam ban I lane resign ya takakam ngala tang ban sim suti ban yakon ni kani election Henry Haswana kata ngala kut jingmut haladi ngala ong longkat balong ngala rai rangba hata kapur bangong lada dei bang hap wat ban I ya kakam ong ngala long lakloy ban le ya kata ban mi sakmat namar nga sautu ba ka emlang kasalang ka jungi ka dongkam sibun ya ki priyo ki basotu bat ki bayat hagalenti ka babet ban wanra ya ka jingbet ha ka bayde ba ka sinshar ka khadar